UMLA Kamairang constituency ba medba lingdo hakasi sajan jong katayo kata hak pratarik benaya yong arjar pulayo ban pilipai ba no ya ka Chief Minister Youth Center ka jaka ajing hikai nak benta ki khun samla jong kathan East and West Castle District hak jialang kabala pelong hamadan yong nong klau hakani ke jelang lawan ban sakhi lang usiem ka himanong khlau upa EMP MCM le u additional deputy commissioner ka East and West Castle District UBHCP maukon usodar ka snong nong khlau uba Clement Dakhar ki riurang ba jongkani ka than ki khana school lambat ki wei habakran hakani ka sina ka liang ba met ba lingdo ulong ba ka jingthumu ban ple pai ba yakani ka youth center kalong ban pai kerpang ki khun samla na du ki khana ki barin bakine sim ya ka kabu ban penon kam yakani ka youth center kum kawei na ki lat ban yo jingtep ban yo jinghikai ban smothu ya ka sab ka bakidon ha ka ba ki wan ban wat hakani ka chaka hakani ka juk ko bor ko menta badon sibun ba ki khana youth samla ki khana samla ki berada ban pulih, ki berada ban di school, ban di college, ban re kumla ban yokam. Kaya kedaw, don sibun kedaw. Nakaliang jok ke sorkar, kam day ke kam ke basuk, ban ay kam sorkar lut ya barok ki papas. Hakane kajuk ba kapor ke pemental lele, kade kajuk jong ke competition, kade kapor jong ke jingga compete, kumbagi jong barbor, jong umno, the fittest will survive. Mo, tak ada dua jong barbor. Kamu pun banang tam, bastat tam, bobet tam, utau survive. Baru kimla banyak kam sekalu. Ipo si balan sau totally kiba apply da kipo aja soka kalaban aikam sau pungut ndai kita kiwe pa kipo aja surkin ne dan tegi kut samlai makido je kermela ka jim joki oh you pi ne ko kan ni yut senta kalong ko we kan ni yut senta kalong ko we ka benta ka banyarap ban kesan pi hakabay bat kajing ilmu jopi. Kumno ia kabapin la banyeng halagi joki kijak. Nakabanta kamay kajing jopi. Kini inisiatif kini lenti kiba nakaliang sokar kapersang man play kalak lenti nakabanta ki kun samla bakinwan sa kemat nakabanta bakin yo kajing kai om tang nakabanta kajing kai nrei kajing pendanai ru. Ia katakan sab talent boleh lah ai boleh buat api we kawan man ka po kinwan bakin ai jintip bakin ai kejingai kin ai kejingai alam ya pi bapin nong kita ki badan kesap bat bapin la menjadi lokal siap kan urus sebentar yang itu kita apply kam sokar kita apply kam sokar mendai tanah kita menteri kam lejong itu kita kuat terkam sokaru kindon ke jintip aki bakin la banyo ia ka jintip naka de ka youth center nak community ba kadi youth center kan no ka jira pa na ka tajo